Namar ka jingbombyang kinala pentuj hasilanter ka national highway kabadon hapadeng ka sornongpo kabalabu ia ki jinge sikadei kamtam haki poslap lembah ka jing shleum. Nakaliang UMLA ka nongpo constituency uba Meralbons sachisin ululumbyang ya ki bor badai pej jong kanahai lembat ki officer ka district ketup ya ki officer jong ka PWD ka MECL. Nakaliang jong ka district administration balalam kemat da uba Bante Kharsandi ubadeu ADM uba Kerwood Thaba ubadeu EAC Revenue Officer u Alok Verma ubadeu Project Director jong kanahai kumju laidon lang ka company ka bapentri kam ya kate project hagju kapor laidon lang uba CBCM ubadeu Chairman jong nongpo Town Committee harangkat kiramba sinong jong kathan nongpo kumban supan kan mau kene ka project kade kabala dep sanction da ka National Highway Authority of India kabalakot hadu hendru klur arpoilak kendai hajar hendru spa kendai pusau tengka kabagentup ya kajing penbhai kinala kajing senai ki foot overbridge bat kajing penhe ya ki kolvat UMLA harangkat kite ki officer kilalej ban jurip bat lap ya kajing ha kite ki jaka bat ban pentelun ya ka kam ha ka penbhai ya kite kinala kumta une unong mikmat ulabu ya kajing kerpat ya ki pajba nong song senong bat ki trai jaka ban ai kajing snok tilang na ka benta kajing mentoi lang bat kajing bahalang kenang ba onla ban penlaj no na kini kajing khamtam ha ki ayom liur une UMLA ulai thuru ba unlumbyang sachisin ya kajing lang ha ka te banwan kenang ba onla ban penian stand ya kene ka kam ayo ban inspect ayo kini kajing snai kini kinala po jongka po town ya kiba ladep ban sanction na yang jongka National Highway Authority of India kabokot sa Andrew Klur arpui lap kendai jan ruspa kendai pusau duka kabokan trup ya bejing penbahai ginala apo ka nongpo town ya kini ki foot over bridge apo nongpo musling nang ta umling na ginala penbahai penhe ki kolbat ya kini ki stretch jongani ka National Highway kabokan trup nadu ki benta sepo bernihat umling nongpo musling de hadin beliau bersanction last time ke kam kidon ketua ni ki isu ki ba yade bat ki jaka kita beliau ni pet dalade ha jing sendran lang na kaliang jong ke district administration kamalalam khmat da I ba Bante Kharsandi kum ADM I ba Kerwood Thaba kum EAC Revenue I ba Alok Verma bolong project director jong ka National Highway Authority of India lembat ke official na penahai nalor kata ina don ketu ke firm ke menteri ya kene ka project hagju ko po kinong elam na ka town committee ba CBC kum Sherman kirang ba snong jong ka snong ki ba don gini ki issue kum ka snong maudengum snong pamlupong ka snong pamsim bat kan po ila yo ban inspect bat pek lagi jong ki kman ban lap ya kini kijing ha ka bide bat kijing pentelun ya kini kam kade ki isu ka ba kum kinong song senong ni ha ban ai kijing trilang bat pengi sem ne kidon ki jaka kidon ki try jaka dang boburom ki ba ong ba ka jaka ka asasim ka jaka kidon ki jaka ki blat tur bat kende optai ti le de la de ban pet ban lap lagi jong ki kmat na ka mentam gini ki bro ki sai khnang ba ka ni ka kam kan nom thut ka jing thumu na ka liang jungau MLA bat ka administration bat sirang bat nong anong po town ko long ba ni ka kam na ka mta ni sna ya kinala po nong po town kam de ben thut na marba tang thu de por liur ni la julat na po sa po ka jing block jong kinala ba jing sling ko nong po ni na ka taw ni kwa ba ka ni ka kam kan kloi ni la de ban lap bat bangisem bat bahag ni katayo banwan ngin lumbyang ya meeting na ko banta kuno ba nang lam kampen state su ka kam bidu jaka ki bodon ki pentai ngiri ban penbet halor ka jaka bat haga ju ko por da jing trilang na liang ni district administration haga ju ko por na liang jo na hairu ni le ka bala man budin bagane ka kam kan yet bet mar ko jing thu na ka liang jo ni ko long ba ka kam kam de ban thut bat haga ju ko por kajing kerpan na gomenta jong ki try jaka ki badon ki biya ki baladep ban penbet ki bahap po jong ROW ken so ha ban ai kajing trilang kanang ba kani ka kam ka bangina persyang na uta kajing sup jong kalit kawan na kajing light jong ni na kajing block tan jo po
tahu inilah ban pendep de kejing kerpat dungi ya ki trying kita rajakan mungkin sobha ban ai kejing trilang na kam da kejing mentoilang jong poj ba nong sung snong bat ki poj ba nong le nong wan apo kan ya ka snong bat ka than kejing kum ka schedule ka begini pendek begini apo jong ka lai kuai teri dumat saraja arpo kat kum ka order ka kiki yo Henry namar gidon ki issues kini gidi unforeseen issue doni khat ki ba mi te kala ban kam simpor USA gani bakin pendek gani de ni abudi ni kat wala ban pendek suara liur lada gidang don ki benta ki badang sa ru ni scam ban la pendek kloi kat wala